Namar ka jingkuman jangka sorkar ban pej ban jengo ya kibriu ki badon jingduna hagi department ka kenuhun jong kine ki baduna department ya kebalatip kum ka khasi disabilities association Meghalaya ha ka jingi trilang bat ka barefoot trust kila penlong ya ka signature campaign ha khandailat men ha ka khat pra tarik ubnai rumpang arhajar ar Lapan long ya kene ka jingya soy kerteng ya kebal khot paj ba banwan ai jing kersian niki namar ka jing yu roi ka sorkar wat ki paj ba ru kumju ha kene ka jingya soy kerteng paj ba kila kenther tenge ya ka jing du jing shanya ajongki nagi paj ba ne ki nong nya kali la ne ki tanat sorkar ba kimpek ya ka bha ka miat jongki ha ka yat ka yang kum ha ki surok bandon ki sain banyai nga so ay nuksa bangayo kajing MSCM na ki katong ne ki MLA jongi nakong ne kong ampri lingdo habang nilai kendu hayeng jongi lai long minister ne long tang MLA ne emjuran kata kajing ipo yangi kani ngirun kam kum kini ngilang ilam long minister de ka kam ke banlong ban kedu pa ba me kedu ke ngarap yarap hi de long MLA ne long tang nunurah bar sila le baik सरकार बकन yarap bayangi ki bayat wheelchair bakan ai kata kalat at least ban sina ka jaka naka benta ka wheelchair ban bangirong in sup ken ban yat umde bangin yat hapadeng ka surak ka bajinjar kala ban yangi bakan jai ke ai hapoi kasngi ngim kwa bangin long kumta jungi ki basitum kolong ko jingi teng ladang ini bin lek tray ladang ini bin poi she ha kapor tang namar bangi alam ni ba yaki kalabam shushu kapor yangi hakani karkum hakano kalan ngin kamai hakano kalan ngin besai kayen kasam kalangat ka jingi hangni namar ba kambiang kalinti ka sengkin kambiang ka accessible transport kani kaditang ka jingkar parret jungi ki baduk ki basuk am dai bangi syukran tang namar bangi kwa kamatsim Henry state policy ru kada ajing bed yangi baka transport kada major issue kada ke baki brio ke lasem jing hadu kata bakan kershan yangi kipat ba kam tam bangin yo kalenti ka babha banyat nimla banap yo brio hadu bon da accident bon dukut ka kejat hadu bon sas ngoto oh kalong kumta ndala deko ngin sas ngoto kam long kumta Banya bangi ngat ya kajing sneo ngidang la bangi kiar na kajing sneo. Tikum ni ngai kublai ringkadu ngidon ha ka partnership barka Meghalayan. Ringkadu barka Red FM 93.5. Yisem jinjar hari kasi jongi yang mai ni minority group ni keslai bang yo saban ben kita ki babun adu bawan kani kasi hari hidan na pering jongi pa perkat nam ta jongi kiba long minority kilang baro nilang marginalize kang ti pereng ke namar kata tu mapi ki bakwa ban long ki ngalam ade ka san hima sima hakal kalian kan niam ne hayeng asem dan ka jikit kli ban le ya ka research ban la ban kit ya ka kamram nai ka ngandang dan kam shu Bangandang kuslay Laway ba pernay Hakam kordor what you maulenay Laway ba pernay kordor ku maulenay Kendiang siya pangapay Pabul babor ngan say laway ba pernah Kodor kumau lena Kalong nomor ba kasorkar barka imlan salam bat kini ki taxi ki bos ki office sarkar ba kandon ke jing kanlong kunjuk kumalong iki pa ba na markat mo jungi hari pada kor konta nyo iba ting kumbala panpao de gibri junar kumet ba wat bandit ting hasurok gaya da wheelchair kindon ke jaka bu wheelchair te kat mo jing lap jongi ru
hadu menta ke parking na menta kibri kibran juduna do mat ki bakman kam le kali na de wheelchair kadang don ta sekretariat SP office hapo MPSC hande hakiwei kiwei ki office sarkar kam jam sakia ka bakum kata na menta jongi kibri kibran juduna na te kumta kani ke ji soilang jongi hanne long bakin tim snow sa sarkar ba kadai ban pilio ka kumka kaju la kadai haki office sarkar baro haki bank haki jaka pajba kaya kayeng haki kali sarkar nomor ba kat kum kajing ha jong ka right of person with disabilities act dong ba hapo jong benai jun ta kasnem kamu ka sarkar kadai ban long yarenti lang bat kibri kibri juang bat kan penbiang ro ya kita kijing don kam te nak kata ni pelong ya kan ke program kalong kumban penkan mau sa sarkar ke bat ban kerpat sa sarkar bahkan le ai no na kam ta ka jingbit jingbiang jongi khamtam ki bengi kan ha ka jing yai dan ti jongi man kasni ha ka em na sala maka chief minister social assistant te hakine ki bun benai ki bela dep tengala bersno sikilat patai kubor ba ka sarkar kamla ban pat ai na man na kadaw ba kadon ka to ka jing phut ha ka bidai bat ka jing pakhang ki office ki man bah ki nong trai te kumbaki kwa kumanga pentip sikilat patai kubor hadu menta ka sarkar tekala nang yai siu ha ka bidai ba kane ka baibam na kamta kibri juduna department hapo ka jelahi barok away te tangba long kajing siu jongki kiele ban siu hi sisien sisien lai benai nen sisien ru benai te kai ka basa hadu menta ngayo iba kibabun kila ayo hi te nyirang kerpa ya sarkar ba kajing kerpa jongi ka sarkar kalong ba lakum no kan penhe no ya kane ka baibam namar kum ba kalong menta ngiyo jing tip ba kibri juduna do kan kibla pendap ya kelas 10 kiyo ya ka unemployment alawan cia jal tengka sibnai but ki bro iskata kiyo lang ru ya kan ka chief minister social assistant sanspa tengka sibnai te ngiyo sithi na po ki office chai development project officer ba jit menta ki kwa ka unemployment alawan cia jal na ne ki kwa ka chief minister sanspa ti kata ka wana jing yengi ka jing hanglat yengi te ni la pendep ya jing puli ba fer kumine valdinan la puli PhD menda te kumno inyo tang si hajal tang ka si benai te kat ba jing puli jing lut jing ki ka jing puli ba fer kamut kala lut ba te pro kata ka syalang yengi bang simlang ya kini ki artli ende hemta ba de ka khang tingi hapan ji di kawai niki te kalong ka ba pen si adu kata-kata